Alanu ngan boy syagata keribeneng baplatam. Mensim kasliang bani syam balau terai. Kini kilong kikintin jingkhlad ki bau temen basan Arles Rymbai ularwai. Syua ban khlad no atang katu kat nepor nagani kasla jong kapertai. Kini kikintin kilalong kum kikintin ki bau ulai thu lupa yalaga jong gajing em. Namar tang kendiat por temen basan ula khlad no syua hadin baladab benruai yagani jingkhlad batang hakakarta kabalai pusau senam kum usamla. Henry wala umdan syu angne asla jong kapertai. Penban ka kerteng jong u ka em berkasa. Namar ki jingkhlad ki baula thau. Kilong ki jingkhlad ki basngau tenan. Ban sengap yakini ki jingkhlad ki bau u ula pelai. Kum ki jingkhlad syapang kari kanan. Kabang ngam jungya ban sengam. Bat ki wei ru ki jingkhlad ki jong u. Ki jingkhlad ki bau temen basan ula thau bat penmi hakabala pelai ru aki rensan sosial media. Ki don shisha yakador kabor bat ka jingsngau tenan. Ha kabaki babon ba ila sengap yaka kala long ru ka jingmentoy bat ka jingkerku khamtam kala ai ru ka jingkermen. Ha kani ka video tungina sengap lingkat syapang ka jing em jong u ha ka kam ruai bat ka daw ka jingyap ka ba u la yakandu ha ka jing em. Utemen basan Rymbai nadu bau dangret ulong ukna ubabang pha yakarwai ka siau bat kaput katam bat ulong ru banang ubat tebet bantam. Ula kambang ban ruai ke jingkhlad niam nadu bau dangret ha ke jinghikai nala yeng ke bau yo nala ujong ukpa. Ula yo alat ru ban syakri yau kenrat de kisur jong ke jingkhlad lang bagi jingeseng ke baret bat ke bahe hadu ka karta ke bau udang sipau senam. Hadin hang ta ula nang yo syu ban penpau pertai ialah ke jong kesap ke bakerpang ke bau belai ula tersat hau. Lengba ke jinglet ban yalap ya ke ketian u belai hasibun ki benta ki jaka jong gari kasi jantia wat syabaru. Da ke jingyalam lang ki syakri jong belai ki belong ki temen besan bat ki rang bak balang ki balai ban yalap ya ke kubor na ke ketian jong belai. Utemen besan Rymbai udairu usamla na kalong yeng Kristan jong ka balang Presbyterian mo bakon. Bat ka shnong mo bakon West Jantia Hills District. Udairu ukun baar jong umapiar dhar bat ka kong Momlis Rymbai. Idon hendriungut sipara saw ki shinrang bat arngut ki kentai. Ula let school bat pule tang marsiteng jong ka kelas 2. Bat udon ru ye ka wei ka jing a ka jing em ha ka jing let school. Namar haba ulet sha school ban pule kot judan ka met ka basngau khlan bat bun sin ru uyo pang tang shu pule kon. Henry habola let pat ban buat iki syakri jong belai ban yalap ye ka gospel. Usyaj u khlan bat usngau phumut phumat bat ka mensim jong uru ka sngau kemen. Kumta ula ino ela ka jong ka jing pule jong u bat ula jit ban syakri u belai. Lengba ka jing yalap lengba kisur jong ka jing ruai. Ulong basmat basting ban yarap kam haying asam bat udairu ubam jukantaj ya kano ka kam ba udai ban le. Da ka jing trai shitam bat minot bat yo ru ya ka jing jam. Henry kambun hi ha ka jing em jong u ju khamdan haying asam. Namar ba ubon kam ban lek keleng saudang gari kasi jantia bat syabaru ban yalap ya ka gospel ka jong Jesu Christ. Kani kasap ka bakerpang bau belai ula aya u kala nang krau kat bau lanang san haka karta. Ula yo ban pentebit syu yala de na ka rukom thau ye ki jingkhlad da ka jingyalong parlok bat syahi kai ru. Hawei unong ruai bat unong thau jingkhlad ba pau nam ka jat benriu uba smiling malim ngam. Uni rang ba ude na ka snong yo pamtia. Ka badan haki than jong snong nong kram. Lengba ka jingyalam jong uni urang ba ula yo ban penmi ya ka thup jingkhlad ka baning kong jong u ka bala ai kerteng u Jeremaya. Kene ka sap ka bola don ka lapau perthai bha anda ha ula long unong yalam jong ka kwaya ya ka jingesang samla balang Presbyterian lumshnong ha ka ba ula sedang ka senam arjar khatwei hadu arjar khat khandai ha ka ba u belai pat ulai bit no ban khat shala dehi yo ne syakri barit jong u haka khalai tri gujon arja kat kendai. Hapedeng kita gisnam lang baga jingyalam lenti jong uneu syakri bakerpang jong belai. Jingesang samla kum ka jingesang samla balang Presbyterian lumshnong kalau yo ban penmi ya ka thup jingruai baningkong jong ka balai kerteng ri kanan. Bot sa ka jingesang samla balang Presbyterian mo bakhan
Hakatup jingkhlad kabala ai kerteng dawai ya karilum kasi jantia. Bat katup jingkhlad bakat du ashwa ban khlad no nang ni nak sla jong kapurthai kadai kabala penmi da ka jingisang samla balang Presbyterian lumshnong kabala ai kerteng Israel kila yam kthang. Kalairit bat kisul jingkhlad baro lightly hakidai kitup jingkhlad kidai kibla tho bala thau do temen besan Arles Rymbai bala ruai de ki khun samla jong kini ki artli ki balang rengkat bat u kum Nongrwai u T.Bn ki sur jingkhlad jong u ki lapen ya shibun ki men siam jong ki pat rungai kum ju ru wat ya ki do ki bam chem langai au Jesus Christ haba phai che ka jingyap ka jong neu temen basan la ban ong kalong kum ulas ngotu bat ulai thu lepai la ka jong jing em namaru temen basan uju ngotenat ban hikai ki brio bangi dai ban pen kre la ka jing em ban yele kat bala ban pen sngoba yo belai kat bangi dang em kene ka sla jong ka perthai namar ngim tep ha ka no ka sngi bangi dai ban lek no na kene ka sla jong ka perthai bat yela deru ulong samla u ba yai pen kre kat kum ka ba paw ha ka jing em jong u ka ba man la ka sngi bonsin ha ba u thau yi ki jingkhlad jong u ki ya thu shapang ki jingtrang ki jong u ban yo lek no sha ka ta ka ri jing sup kabau turai ula pen kre na ka bentai ki ba ik ba ki ba shania ha u kum ka jingtrang jong u la itu lupa ba sngo kwa shu ban yo I ne bandang don ha ka perthai ha ki snam arja ar phau shaneng namar uang ba ki ne ki snam kin salong ki snam ki ba phla ba ki jaj jingja ki ba trem kin saja ha ka ne ka perthai ha ki ne ki snam ba ki snam ki ban sawan kumta kum ka jingpen kre ula thau I ka jingkhlad ka bola ai kerteng syakari kanan kum usyakri jong belai ula trai shibon ki kam banle na ka benta ki kam jong belai henry sngosi pat bantep kum usamla dang haka kerta balai posal senam badang klanjang e bhaka bor ban syakri ula khlad no na ka sla jong ka perthai ka jingkhlad no jong u kala long haka khlai terik ujeliu araja ka kendai haka por shibaje mensngi ka jingkhlad no jong u ka dai na ka dau ba ula ya kendu ya ka accident bat ka wei ka truk kat bau danglet phai chala snong shamo bakon dala ka jong ka kali ka Maruti Alto ha ka surak ba NH06 hajan ka snong tara is Jantia Hills district ha ka ne ka jing accident ula du no ya la ka jong ka jing em bat ula leit no shala u jong belai ba u ju terang ban ya kendu ene galong ga jing itu lingkat syapang ga jing em ga jing ye kendu ga jong temen basan Arles Rymbai uwe ni syakri bat unong terai ya ka kam ga jong belai ku belai shibon